Kani gede ko All India Radio Shillong ka khubor man puli di kasan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Penkriya ka sarkar Meghalaya banthaw ye ka State Mental Health Policy ye thu Mantri ka tanat ka khot ka kya u James PK Sangma. Hadin khat prasnem lapli ye ka Jawai Water Supply Scheme do Mantri ka tanat PHE ka Meghalaya uba RL Tongkhar. Wan jurep ki kanhun jong ki he officer na ka sarkar pedeng ye ki jinglong jingman ha ka jingja sle ha sam. On shang jingelang mata ka singi ha gohati. But I mean sim Menteri Ketenat Sports and Youth Affairs jong ka Meghalaya uba bantai dor lingdo ye ki nong yele yeshim benta jong ka jila sa Kalimpong Khelo India Games kabanlong ha Haryana. Ki khubor ki babniya. Ka Meghalaya Medical Services Association kalapanong ye ka scientific conference ka ba RPR bat ye ka dorbar ba ka jong kanin ka singi ha State Convention Center Shillong. Ulam phang ka yen dorbar thawan ka jila ba met ba lengdo ulalong u kongsan bat Menteri Ketenat ka khya u James PK Sangma ulalong sembut kongsan ha ka ni Kalimpong ka ba ka phang pedeng kalong medical professional health and wellness. Haba ajeng keren u James PK Sangma ulo ong ba u senyang jong kiri shampang ha ka kya ka jela ulong u barat ba khamtam ha ka ni ka klam. Ki jing e ki bekinong ajeng sumar ha ka kya ki long ki babon bat ka sarkar ka new kori kita baro. Shushu ulo ong ru ba ka sarkar jela kadang pen kre bantawi ka State Mental Health Policy na ka banta jong baro ki benta jong ka emlang salang khamtan na ka benta ki resham phang ki balat tibet ha ka liang ka jing ajing sumar ba lopen paru ya ki we de ki sin jam ki ba sarkar kala shin ban penduna ya ka MMR bat IMR. Menteri Ketenat PHE jong sarkar Meghalaya uba RL Tongkhar nen ku si ulapli ya ka jing sina thamai ban pen bahapat ya ka Jawai Water Supply Scheme. Bat ulaburu ya ki manong rim na ka benta bantai ya ka klit terji Combined Water Supply Scheme bat ya commitment to do Water Supply Scheme ha West Giant Hills District. Uba Tongkhar haba ajin kren na ka jingelang ulapan pao ya ka jingkimen ban yu apli ya ka project Sam ha Jawai kabla sa teng la khat prasnem. Hababu ya ki manong rim na ka benta ka klit terji bat ya commitment to do Water Supply Scheme uni Menteri ula pentip ba ka jinglut bantai ya ka klit terji Water Supply Scheme kalong palat ya ka arpusaw klur tengka bat na ka benta ka commitment to do Water Supply Scheme kalong laipu ar klur tengka. Uba Tongkhar ula kedauru ba palat sanlak laipu ar hajar tili kilong yeng ha Meghalaya kila yo ya ka mang tengka ban penpoi yeng leng ba ka jal jiban mission. Bat ki barang sa ban yo e kamang kilong satang sapo hajar li kilong yeng. Ki wedi ki bakraw bateri ki blai don rangkat ha kini ki jingelang kilong Menteri Ketenat Penresor uba asnga walang dhar u MLA Kathan uba W Shilla u CM ka GHADC rangkat ki MDC u Deputy Commissioner ba Superintendent jong Ketenat Pulit jong ka West Giant Hills District. Ka Meghalaya State Skill Development Society kala penrung thamai ya arpau ki kanhun ai jingikai ki belatip ki local training providers ha ka ban ai ya ki jingikai pentibin na ka banta ki jai kam ba pher ba dia ka ni ki jing penrung nong hikai ha ka skills Meghalaya la penlong ha ka office re kam jong MSSDS. Kini kinong ai jingikai kin hikai pentibit ha ki arpo atli ki jai kam bat na ka banta kumba si hajar lais pa arpo sangut kinong yok mentoy ki banwan sya hikai nadu benai banwan. Ka MSSDS ka don jing tunggu ban aji hikai pentibit ya arpo hajar ngut ki samla mentau snem bat ya iwei point ar lak ngut ha ki san snem ki banwan ha ki lively ki jat ai jing hikai pentibit kata ka skilling livelihood but entrepreneurship. Kaban kunthop ye ki samla ki bala ino si teng por ki jing puli ye ki bri ki bam dan ye ka kam ka jam pat na ka benta ki bri ki badan kam man yo sernat jing itu ni ki certificate ya ka jing tibet ka baki dan halaka jat kam ka baki tre bat ru ikitu ki bakwa kan ti shu ki jing tibet tre kam ye ki jing tip ki babnya alor ka ni la ban yo na ka website jong ka MSSDS kani ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong.
Ha Assam ka kenhun na katna trikam ke sarkar pedeng ning si kalali jingo ya ke jaka ke bala sakta ha ke jing sli ban lum jing tip halor ki jing long jing man bat ki jing julor ki bala ja na ka da ko jing sli bat ki jing tua khndo ka bala jarang shen ki khubor sarkar ki thu ba shikun hon na ka inter ministerial central team kalali jingo ya ki babun ki jaka ki baha ba ka tan ka char bat di mahasau ka ba ka wi pat ka kenhun jo ki he sarkar kalali jingo ya ka hojai darang bat nagon district baro atli kini ki kenhun ki kenthop ki he sarkar ne kitna trikam ba pher jong ka sarkar mentang singi kini ki ar kenhun ken pelong jingelang rengkat bo chief secretary lembat ki he sarkar ka Assam ha Guwahati ka jinja sle ka badang shen ha Assam klak takjur ya nyulak mut ki brio bat la penjulor ya bon ki jing te jing sina ha ki district ba pher ka jela kenthop ya ka dima hasau hojai bat Barak Valley ka sarkar pedeng kala pelat bisa lai spa arpusau keluar tengah na ka bentak ka state disaster relief fund sya ka jela Assam halor ka ni ka jing shalan shop ka jela ha ki bor ka mariang Menteri Ketenat Sports and Youth Affairs jong ka jela uba bantai do leng do nen ka singiu la aku blei bat pha da ka jing ai men sim ya ka kenhun ni le kai ka ban mi khmat ya ka Meghalaya sya ka Khelo India Games ka ban long ha Panchkula Haryana nadu ka lai terik hadu ka khat sautri ubnai jeliu ban wan ya ka ni ka program nen ka singi la penlong da ka Directorate of Sports and Youth Affairs jong ka sarkar Meghalaya ha ka madan ni le kai jong ka Sports Authority of India ka badan ha ki kerpong jong ka ni hu ha shalom ha ba ajin kren ka jingilang uba bantai do leng do ong ba kumba kini kinong ile kai kilit ban mi khmat ka jela kalong ka badan kam bakin bat ya ka discipline ka jingminat bat play jimut top bat ile kai ba khnang bakin yo banon ra nam bat buram ya ka jela uning menteri le thuru ba ka Meghalaya kalala pentri kam ya ka sport policy ka banlong ka jingmento ya kirang ba ki the ile kai bat kumjuru iki samla ki badan sap ha ki jajing ile kai ba pher ki barang sedang pan kiu uni menteri ula penslor ye ki nang ile kai bat ula banjur halo ka jingdan kam ba kin dan ni kemen sin ye teli kum ka konhun bat kemen sin ye khun persha khanang ba kin la ban kunjo e ka thong kani ka konhun jo ki nang ile kai na Meghalaya ka ban le ye sim banta ha ka Khelo India Games ka kenthop ya lai pu arngut ki nang ile kai bat sipongut ki officials hai ki jingil akai ki ba kenthop ya ka football athletics judo swimming bat boxing kum si benta ka jing rakhi ka jing dap san pos nem ka jila Meghalaya ba ka jing dap nyup san snem ka jing yo lai lui kari India ka office u district sports officer rangkat bat ka bor punya district jong ka southwest Khasi Hills ha ka si pale ki la penlong ki jing ko ble kai mau point ha ka sin ka ben kong e kata ka first mau kurwat mau point competition arajat arpoar ha ka maran ni le kai jong ka MDSA hab ajin kren ku mukong san ha ka ni kelempung ile kai additional deputy commissioner jong ka southwest Khasi Hills district uba SC lalu ulong ba ka jingile kai mau pon kalong ka jingile kai ka bala slemba bat ye ka ni la pen ki em bat itu da katnan ki kamile kai jong ka sarkar ha ka ni kelempung ile kai ka ba arsi lenter khat pratli ki kenhun ki ba kenthop ru ya pratli ki kenhun jo ki kenthai ki la wan bani sim benta kum shibinta jong jing rakhi ka basis nam kanthi ya ka jing dap sampos nem ka jing yo jila pura ka Meghalaya ka office rekam deputy controller of civil defense but district home guards commandant ning ka si kila penlong ya ka mock exercise halor kum no ban le habawan ja ka jing khunyu jumai but ya ka ni la penlong ha Chenkom medic secondary school Ampati southwest Garo Hills ha Duramong secondary school Siju south Garo Hills district ha Simsangre school William Nagar east Garo Hills district ha Resubal Para government school ha north Garo Hills but ha Bolchugre secondary school Tura west Garo Hills kiba kum kini ki mock exercise halor jumai la penlong ru ha kata yo ko balala ha Sati Raja school Umsning Riboy district ha Lumjingshai upper primary school Domjirti Rangmau ha southwest Khasi Hills but ha Sipsing Memorial Government High Secondary School Longston ha west Khasi Hills district yaka Swachhta Pakhwada road campaign
Kabalong kajing yala patba lor kajing dan kam jong kajing le khoi la pen sedang ning kesengi naki kerpong ka power grid jelong ya kani kajing yala patba ha ki surak la penong kumsi bentana kajing rakhi ka swachta pakwada arajar arpuar kabala sedang nadu ka khatri terik hadu ka laipui terik jong ubnai jemang mata usnam ka tu gani ka khubor la kut kabala wan shapina ka all india radio shalom